Yero try. Kaburam ko jo ngi achu try. Mengiyo biang sayasin ya kebukum kani kalat, mengiyo syong lang biang kani ka studio ko jongi. Ya kabanyasam ya kakti ka jomblay na kaway ka sngi sa kaway ka sngi. Sisha ngi aingo try. Halo ka jingile pala ka jungu. Halo ki kay baro kubole ka jim ka jongi. Sayasin pat hani ka kenti ko menta hani ka por. Ngidon menyasam biang bat pi ya kakti ka jomblay. Bat ya kita ka jingjiliu na kakti ka jom try. Bat hot ngi basibon kibriu hakini gisngi ya kajimpen kala kajong blay ngi bokum no try ule ya ki bakraw bat hakajing osngo jungi nang nishtai ngi aingo yo blay sha bokum no ka jinshikri ka try ula sai sha kani ka jinshikri ka jongi ngi aingo try sha ule hikamba bat sibon ba kibriu ki a kata kajingo shu blay ya ki bokum kini ki khubor ki bagin sam man la sngi blay ne man la ka sngi le ba khubor step bokum jo ni ka sngi ngidam banya sama pi ya ka we ka topik kabak hamlong jilio but hakaba kumnu usoitan ru yole bha yakata ka jingim ka jungi but ngi jiru yakata ba habon ki jingja ningkong ka kata shwa yakata ho ngila ba bon ki brio ki ju wanya thu ngi yake ke bakia ling ba ka jim jungki lamar met lani ka yeng kesem jungki but ningkong ni sharp shwa soitan ukta yakata ba ka tin pareng mo proverbs ka jong yakata ba an empty mind is the devil's workshop. Te yakani ka bentahi haka jingi akren lang mangi ni kapor. Ngi kwa banya kren bat pi ki ba e jong tra ki ba ju snap ngi ni kapor sa kapor. Haka bay day bat ka jingmot. Namar ngilap hababon ba ki benta. Yakani ka benta siya ba kumno ki brio. Ki wanya thu ngi ba pastor ngalong komta pastor ngilong komta pastor ngi yak ba kita ki bro. Ba jo kata shwa banja kita. Usoitan ukta ning kong shwa ka jingmot. Kumba gini gisngi kita ngi jingja ba bon ba kawen ni jingja kalong ba lawannya thu ngi de iwei ikong ma iong ba pastor pendwai lem namenta vlog jonga hakaba lasim dawai hane po shillong na babon ki hospital but hangta hospital ki yathu ba kadi last stage ka jingpang ka jong i te hangta ka kata ka jingmut ka jongki but kadang ka jing tiang ru ha ka jong kapor but ka penrit ka jinget ka jongki te hakata ka jing persang jongki benwa jepun kia hot ki move nani na shillong bagi sim dawai sepo gohati onala poi parang thi labatai bom dan jepang eru yam te ha bukum ta por ka pen lalu je ki bat ka pen long me ki bakin yo be ta ka jing shai te ha kata ka jing keren ka jong ki yo ya kata ka jing mut te ba banyu i sha bukum no am bu brio dei sing kata ka jing mut ya kata shai ka jing im ka jong ki te ya kata ngnya keren hani ka kenti menta ba ni ka por tungi nyepet nya ka por menta ya kata ka jing mut ha ka bai dei bat ukres ne ha kata ka jing mut haka bedai baru soitan ngi ngam jiliu ni ka pomenta ya ka jingmut jongi ki brio hani ka pomenta nga IT swai pasto bantai lam kemat jengi ni ka pomenta habedi bagani ka jingkran Kulish bun pastor yedo ga jinglam prang ke jong pi halor ni ka jingi kren ke jongi ha ni ka por ka pomenta ka jingi kren ke jongi ka dei shapang ka jingmut ke jong kris ba ka jingmut ke jong brio ka Bible nang ipule ka ni ka por ka shitish ki nong koren ka shiti ki beneng kong ni ka nong ka ba ar do ka khat ka ban rio ka ongom ni la kum taru ni ekren ya ka jing start apadeng kita ki bejanai om ka jing start jong ni ka perthai lemni ka jong ki ba krawutri jong ni ka perthai ki ban sadona pi kani ka comparison na ne ka jing enu jor ya ka jing start ka jong brio bat ya ka jing mut ka jong blai Hani ka ong ba Henry ngi kren ya jing start ka bari ka jong blay but ya ka bala buri ka ba blay wala tumu la pamen shwala karta khnang ya ka buram jogi ya ka ba namdan nagi tagi ba krawatri jong gani ka prathai bala itho namarlada kila itho kinam da satnar phna yau try ka buram Henry kat kumbala tho ke ru ba ka khamat kamshim la I ba ka skor kamshim la usngo ba kamshim la mi ron ka dono break long iti ke ba blay labo lupa iya kita ki ba u hani ka ong bm kata ka ba bleu a he breu am kadai ya ka ba ka khmat ka jong breu kam shim lai skor ju kim shim lai snow ba ka ka donut ka jong breu am da ka donut breu ju shim la ban mudur ban you jor ba ya ka ba bleu labo lupa nam ta kita ki ba u pi u blei u labo lupa ya ka ba krautam kam de ka spa ka phom de ke nasuso abang ekran yagan eka konteks sang ne kalong ba ibo blay un ai ya kata ka jing start em how breu ka ba palat ke jing champang bar ka jing start em ka ba
ublay u ay kata ka jing sung tho kata ka jingmut ke jong u dei shu bu ya da ka jingmut brio henry da kata ka jingmut ke jong Chris tading tang i hang ni ba ga khamat kam shim lai i ke score kam shim lai yo snow kam shim mi da ka donot brio namar ka khamat ka long limited ka score ka long limited ba kata ka jing snow ka donot ka jong brio ka long tang khniat henry ublay la bu lupa un ai ya kata ka jing start ya kata ka jing shampang ya kata ka bor ha ka jingmut ke jong brio am ha ba uyo ya kata am u itu iki baro usung tu iki baro ushempang iki baro bat ngasngo ba don ba ong mo baga jabieng ke jong brio ka trekam tang kumba si persen na nak si ba usang grem ta sa dan Kiong kum tao sa. telada ka jabieng ke jong brio ka yo ya ka jingmut ke jong Chris ngam tip ado kano persen kala ban trekam tring tala dang yo tang kendiat ru isi tang san persen ru na kata ka ar ka bangingi don ladang yo sha ka jingmut ke jong Chris tring ta uno scientist unum la ban champang uno ubreu ba start unum la ban champang ya ka ka ba uta ubreu bodan ya ka jingmut ke jong Chris u champang maruta bodan ya ka jingmut u Chris usung tho u Chris u itho u Chris u champang ya ka ktin ke jong Chris bari ta ki hang ni ka ong Rei ublay upen pau hangi da umen sim jong u namar umen sim u yit yagi baro wat itagi ru ki bajiliu ki jong ublay abang yo ki jimut ki jong Chris wa ngi uta umen sim ubang nila ban yit jiliu yagi tagi ru mo hani ktin jublay wat yagi ru ki bajiliu ki jong ublay namar uno no ubriu uba itu yagi ki jong ubriu Henry tang kata ka mensim ke jong ubriu ka bapo jong u kum juru kita ki ru ki jong ublay dan ba itu nrai tang sim ublay tadi tham ngi don sim ublay yo ki jingmut ki jong ublay ngi thu ye kita ki jong ublay mangi te ngi lapdiang sim jong protein nrai yo tau sim uban ublay kenang mengin yo itu ye kita ki ru hangi da ublay ye kita ki ru ngi kren da ktin ki jing start ubriu ka hikai henry ya ki ba sim uhikai taka ba persang iki iba kenjaman sim bagi kenjaman sim ani ong no ple bestorang to sa ong no Henry ubrio bekerja do pediang ya kita ki eru ki jong mensim ublay namar kilong ka jingbiet hau but omla hi ban itu yaki nabada ka bekerja mensim babishar ki Henry utau bekerja mensim ubishar yaki baro Henry ya uhi omdan babishar namar uai batip ya ka jimur utrai ba un hikayu Henry ngi don ka jimur ukrisken ngi do ne gai ya ga jingmut ukris kan kamu ladang yo ini ka jingmut ukris ngin longkum ukris si haga do mar ukris wan haga do tadeng ta ladang yo ka jingmut ke jong Chris kamu ngin long hi kumu jisu haga ne ka protek ne fi sungo kumu na pastor lo ta Hoi pastor kin vila patay menta pastor sepangga jimbo jong Chris but haba ngidan ya ka jimbo jong Chris kemut ngidan ya kita ki jong Chris pastor halo jong kata pastor mo ngi iru te soitanam yole ba ya utau ukristan ya utau batip ya ukris kan ukta apa te ka jimbo jong ki namar hagini sigi mo shongka pi pastor batay ba kumno haba utu udan ui bapang bistom haba kumno haba labatay nang ni ya kata ka jing ka jong ki ba iyo ta bat cisha kum kaya kesem la do mensim haba pidwai te yauta ukna hadim pla dwai pastor vita uyo ka jingpen khia ka de na ba ka jinget kolong thik kum pi karan ya ka jinget jong ki kmi khpa bar be ki nget pastor pi ngi kiyo itu ka bor te kamot kolong thik kum pi kan ka jimbu jong ki namar le si bamdan manu le si pastor kata ka jing stom ba ki don kamot kilakut ba ba ka do ka jimbu jong ki ka sa tangkat tu Henry haba pikiran na mi ki ngasngo to bakumlo ko bor ba menu tau kena ukumla ki shu ukum yo bor shu ha pikiran pastor ni ita bakumlo ko bor ka jong jisu lan ta ka jimu jong jisu ka dehu teng i pastor ya kata mo bakumlo so tanu pastor u le ba te yang ki brio ko en berkata ya ta ka jimut kam taman kata ya ka jingidai jungi on ya kata pastor daga daw la dangi don ke jingmut brio tani da ba wan ki jingele ngin takel bit daga ta ka jing start brio ba kata kan omla ban yele ya kita ki jingele ki wan ha ka jingem ke jungi mar ka jingele ka jungmi kam dai ka do ka snam jingele ka jungi ka dai ya kita ki hima ya ki bor ki no sar jong ka jing domi ka jing maman ba kan jam sim ha ki jaka beneng tani tangi hapan yo ya ka main ke jong try ya kata ka jingmut ke jong Chris
ya ka ba abo ngidon ya ka jingmut ke jong Chris tadeng ta Chris udah nong job tadeng ta abo ngidon ya ka jingmut ke jong Chris ngisukren ka jabet ngisukren ka long bet tadeng ta kata teng yap yo ya ka jingmut ke jong Chris ban smoke tu bo blay doi we taladang yang padio ke jingmut ke jong blay ni blay ngisi tang ador ngisi tang stasyu ngisi tang trai blay long tang kom tu tadang ting iru yu blay taladang la yo ya ka jing shayam ka ba wan no blay am daumen sim ba ko ka jingmut ke jongi pleng isuk thu no blay prau tadang ngila ban mani u de mengi mani tang blay ule kamba ngi nang isu ita am ngi mani ya blay namar bengi thu yu ya ka ba ulong but ya kata la reveal daumen sim ba ko da ka jingmut ke jong blay ha ka jingmut ke jongi ya ka bengi thu blay ulong gum do tring tang i ke tin ke jong blay ba bun ki shakri ke jong blay bala play ke jingmut ke jong ki thu yu blay ki osngau ke tin ke jong blay ya ka jing kren ke jong ya ka jing kraw ke jong ya ka jing don bor ke jong but ya ka buram ke jong ka bateng shan nasngau kumba la play ya ka khmat ka de ke jing mut na ni da kumbolong tu u shakri jong Elisha bala play ka khmat ke jong i gitu ki kulai ding kam de ya ka khmat ka de ya ka jing mut ke jong u yu i playing kita ki bahaka liang ke jong ki khambun ban kita ki badan hakal liang jong nong shun na Katakan pastor long tu kapok don Elisha tau bakaran. Takada long poi bang sa sujud pastor long angu yu blay ba pikiran pi te long ye ta ba pangkin ba kumno ka pen pet jaga jimut jong kita ba kumda ke yo bor. Kada haba ni ka jingmut ke jong Chris ngi kren but haba kren da ka jingmut ke jong Chris long ba Chris long blay lo ai ka bor te ngi so em ta ka de ka tam ka tri kam la dang yo ka ta ka jing pen shai la dang yo ta ka jing so ta ka de ka tam ka long be but mo pastor sin vi ding thu khana ba kumno tu brio ba long ha ka jingmut ke jong brio ka no ka khrau ka jing perkhat ke jong brio te ka no ba ka laban impact e ka met ke jong u de ka dan tu ki jing jamu tu Kala jodon ki la eksperimen to ki bajia po Amerika pan pet ya ka jingmut jong ubreo te uyo e ka capital punishment ke mon unyo ya ka jing peniap but ki alam u ha ta ka kamera but namar hak itu ka apa Amerika bong sen ki shu inject ban peniap ki inject e ka bi ban peniap ubreo te hak tu ki por kan mangam tip ska ai menta thamai kalom no hak to ko por kalong ni kata ba handre ki ong be yameng inum ai da ka inject ngin chu peniap be yame lang ba phapu du sen kibu du sen khmat chong tau breu la yu i yo tau sen khmat jong u bat ki ate no bat ki ong ki kli shwa yu shwa kata ki kli ke me don ni ka jing kwa ka ba khat du tu wang kwa ban lait nang ni wang lait na kata ki we ngin ai wang ngam kwa ai te bom kwa ai ki shim no ye ka ni ka ra ban peniap no yu bat ki kwa ro ban su tho ye ka jing mut jong breu kalong kat no chính xác sha kam dei e ban peniap no yu handai ki kwa ban research ha kata ka jing im ke jong u shapang ka bor jong ka jing perkhat but ki lem no ki tap no ta ka janjong ki ka no eta ka khmat but uni ubreu ula yu i shai busen ka bomot ha ka por ba kata kila su tho ba ka jing mot jong u nyu i bitu busen bu upo long kum no but u pen sha e kala jong ka met kum ta handai ki klem ai ba busen un pu ki shudung be da ka long dei ti tharnia taman pen mong hindiat tam pen sngo ye u kung bala pu beseng ba uni bre u sngo be bala pu beseng kham chi phang ye u kharthat be ba ha po stengan ta uyap takilong uyap kham ai bi kham ai ye uyap haba ki research pat ye kamat ke jo ki le postmortem ki lap ba don bi beseng kata ka de ke jing pla ba kamat hi dala de ka sei ya kata ka vi ka pen mi ya kata ka bi kementan no omong kat no persen ubriu penur kami ke jabing di sya la ong ar persen hande ko ba fila keren pastor ngiyo ke jimut jong kris kemut ngipoi sya kata ke benta nama ke jimut jongi ke detang kata hande ngiyo pat ke jimut jong kris but usoitan pan uka mat la ya kata ke jimut fi uni ubriu nomor ula perkat baik ba usyapu bakamet ke jong kalong kum tade kata ke bible kong kum ba ubriu perkat kum ta ulong kabamot ke jing perkat jong ide nama kata usoitan ule ayu nga habang puli na ka arkorin nong basaw dakhat basaw ko ban puli ni ka por mo ko ongkum ni haki ba ublay jongani ka perthai ulapan matla no ya ka jingmot kita ki bomngai khanang ba ka jingshai ka gospel ka burang mukris ubala long ka dur ublay kanum tang chanya ki
Kaya ka jing trikam jong ublay jong ani ka perthai. Ubatay usay tat uyak jakar mo uksut unong syukor kaya tangan ni gaway kakara karen syai ka Bible lang ni kadai ban ka no ya kata ka jingmut lani ban pan matla no ya kay ya kata ka jingmut jong brio. Si sen lapan matla ya ka jingmut mut ubrio ulalong maraw jong usungay bet. Itu gue ka perang do balik tu beri mau. Umno pastor? Siap kesuloi dah ada kesenam kai. Itu store i ketu i store siya ba udong song ka tu hapo beach ta udong song piang mo itu brio song ka beach kum tu teka perang kata te kum no ta kisah kiwan tiki balik perang pat liga bolon ken tu tahu ibu dan tu jan usim daka muka sos kum tu ta mungkin ja sos basau mala sian tu brio pastor normal dah kum kata kapor mala sian atau kapor pastor tang few seconds try tu brio udong mo blas asiat siya uyap siya hang tang lingo kum no brio bolong kum takan hang tang stu ta ba kapenlong tu brio pastor pun panik teh Benar. bun ngat ya Mal ayam. te kata pastor long Kamu kita klaim deh makenaru. Tang melamut. tu malamut Ya pastor bisa. tak pastor fikir mau kata Kabor kan mau ka jingmut kan. yes pastor kan mau i shu thu ni kapor dan i ba itu mangi habang bahi jing pastor i klempang kanser ma mde jempang kanser min step ya ba mi di shong lang yer men yer ki di salang te bila as jin stom ngel te cerho em tu te blet cepo hospital te blet itu pastor normal gum tu kemen bet kadur khamat umnele reta dalam min hospital ong pidan jempang kanser hang tu pastor ka lep bet ka dur jungi ka lep bet ka jinglong ki bro hamin ong tu ngingo mani balik rung dan jikman bon pai pa lip no bartai balai ong jempang kanser Merang tam pastor kemen nadu kata klemat ta kepelong iya pastor bin red pastor kata kejinget lep lu rabor kilang pastor habdo kelas nan te kalong kum ta pastor as tu soitan em tre bila kata re ne gum pastor fi But kadi siya kata kay bangi na ikran do mene. Marah bangi pet ya khtien ko jong blay ko malabatay di pastor mo long mentan. Sisha ubaman yo brio ubampat itu yo blay ro. Ukwa bet ba unsen syar ya ka jimbot ka jong taw brio. Kembala puli mene na arkuren long basaw ba upen man la bet ya ka jimbot jong taw brio. Balay ba taw brio unum i ya ka jing syai. Jong ka gospel ba ka buram ka jong Chris ka nampaw ha ka jim ka jong taw brio. Tara ba bunsin abaki brio ki osngaw ya ka ktien ka jong blay. Kaktian ke jong blay kalong baple wang ya kata ka dol ke jong ki. Bat kawan ra kadi ka jing syai bat kawan ra ya kata ka jing pentmai ha kata ka jing mut ke jing perkat ke jong ki. Makumba Jesus Christ ru ang lapen sle nga mesim khot hanga ba lapen sle nga ban lap ya ka gospel. Ban penlat ru ki ya kita ki basyate syakum ha kata ka bendi. Kabumut kamli tang ka bendi ka bekerja do ka deru ka bendi ka bekerja mesim. Ki bamanla ho. Kadi kata bendi bekerja mesim tak daw dagi baman am uyalep ya ka jingmut balay bad uyo ka jingmut am ngilong maraw hakata ka jing sya ilam ko jong tra habala yalap ya ka gospel ka dan ka bor ban pelat yang ina kata ka jing maraw nani nakata ka jing sya te sya kum hakata ka jingmut ka jing perkat ka jingi tra habangi pet ya ni nakakam jik apostle habo Paul bu Silas kidan hakata ka thaithiria habaka ni ka brio ka berteng ka Lydia ka bamani si sya yublay habaka ya sngaw ya ta ka jing lap ka jongki ka babul ka baka donok ka jong ka kala pliwang Bat namar baka donok ke jong ka kala pliwang. Kala penko ngu ang ktien ke jong blay. Hey ba kala syap and pinwaptes. Haki. Bat namar baka yos ngo yang ktien ke jong blay. Naka jialap ke jong ki. Muka donok ke jong ki ke pliwang. Bat abaka pli ke donok ke jong kayam. Kada keluar ben penko ngu ang ktien ke jong blay. Bat kadai kata ke bor ke jong ke gospel. Baka nuan ra ke jong syai. How tau beri budan haka bedum. Mau tahu beriu budan hak bedum unum don syu kata ka jingmut ke bathala nani ubaman unum yo penlong rau syu yu andrei undon no pat ya kan ka jingmut ke jong Chris terau Yohanes uang ka gospel ke Yohanes ning kong kat arwang kat kita ki bala pedang yo Chris ya kita la kot ki kun ke jong blay no badan yo Chris udeta ukun jong blay mut hak jim ke jong apa jong pila dangi don yo Chris hak jim ke jongi but yangi la kot kita ki kun ke jong blay but namar bangi di ki kun ke jong blay i don ya kan ka jingmut ke jong Chris haka jim ka jungi but tang ba man ule aka por ko mensyua but kumjuro abangi la wan sa ka jing pen kelaru uyale ban yo ba ya kan ka jingmut mabale upol udah keren biang tu haka ar koren na bakat we udah ong ba uniu setan ukwa ya ka jingmut ka jungi balai ban yo ban pen put plak ya kata ka jingmut ka jungi na kata ka jinglong shi sertap ka jungi how Chris Jisu
Tara hadu kini kiski ki bamentaro am uyale bet ya ka jimbut. Kadau lada ngilak kelak ke bemur am teng namar berkembal abertai meneri pasofen mang yo snow ya kita ke jimpang namar bang yo snow ya kita ki kubor ki bawan ra ya kata ka panik haga jimba ke jiperkat ke jungi i yo no te resisten pat abang yo pat yang ketin ke jongblay kawan ra ya kata ka jimpel lai lo terang ya habsu tu bet bakum ki banget ya ini bandon ya kan ke jimbut ke jong Chris haga jimba ke jiperkat ke jongi Orang sengobe em ka thmada ka jong brio ka debi ka jingmut. Nafi sengobe nu na sardan. Katma ka David ha kejembut namar ba la juong ba benda fiong ba kadi ka Devil's Playground ma. But bangi phai na khtin ke jong bleng i ba useta nam bali ukta ke jembut ke jungi. Mo ka min em ke jugu ke jing thmu ke jung u yam ba ukwa ka mensim jong kibrio te. Hari bon kata direct ke mensim panomla barom authority re kata. Mar ke mensim baro kadi ke jong bleng. Uru udai mensim usutu bhate kata. Ti mo am ukwa ban kata yubrio ban penjat. Hari umla. Tingi nuksa hapo nado kata nado basdang hi nado hapo ka per eden hi. Baula wan ban keren bat ka brio. Ba hapo keren. Hakatu kopor hadian beradap keren ka brio am ka yoi. Dakumwei te bapet yudeng. Kemukala ula dap kata ke jingmut. Umla ban penjat direct ke mensim jong brio. Umla ban penjat direct ke mensim jong ubrio. Hari ulet ban penjat pat yang kata mensim ling ba ka jingmut. Balai ban lek persa yu balai. Te katu ka brio ha katu kopor ka bakadang pet ningkong yu deng kayu i bet katkum ka hukum bakala tip mo ba ambet ban bang. Hadin bat keran bat busen pat kayu i per bong ubabha pat te. Uba itinati khmat ban khmi. Kala ka jingmut. Ka jingmut jong ka kala. Balai ule akamta namar balai ka main ke jongi kede ka gateway. Ngala bonong bangisim ya karai. Ba la bangin lek persa yu balai. Tiba mo. Kalentiba. La bangin lek persa yu balai la ni bangin ka ungu yu balai. Bot sekta nu kwa bet am bai kijing thau ki jong balai bikin lek persa yu balai. Te ka mensiam katip kadom lek persa yu balai. Kai ka ban lek persa am kade ka jingbut te. Tara utap matla ka jingbut ke jingi belakon peli pastor mere nak arguren saw. Mar balai kwa bakani ka jingbut kan pli ya ka gospel. Bakani ka jingbut kanam kwa ban pli kan ya ka ban pediang ya kata ka badi nak ka jong balai te. Ukwa bet bakadi ke jingbat ke jingi kandan be ke jingdom kandan be kata ka mah ta ka fallen state bite bakanam ke jingshai jo ka gospel kanam wan namar bale ukwa bangi ki brio ngi le persa bet ya ublai ta kata de ke jing temu ke ju namar bale dan lenti ra kawai kada bale ya le ki banget hadu kade ni menta am kamin bukta ke jingbat ke jing ki brio am kade bet ban le persa ya ublai ko mena pila ai nuksa bai pastor mena bai thu kata i tai brio bapang mas ni asngo kata ka khubor ngatip itai brio ningkong in keno shoy blay bali masya ini jimpang man wan jim jonga uladap kata ke jingmut jang itai brio ban keno yaw blay ulali akum jur bud ujub te bat ujub ublay uang tang ke jing jung mamla man kata melak man kata lagi baro handai ke jing ke uwat kata tingi i bakum do usaitan ulak kata ke jingmut ke jung jub bro ka theology ke jung jub ningkong ke ibu perkhat sepang jong blay hadian ukala no ke jing perkhat ke jung sepang jong blay te te hadu ba ubleu haban keren hi haboda kali u hai medan khapor banga pelong ini pertai nomor balai na theology ke jong jup sepang juble la kalani ningkong tu uang deja kan baca long kan bodo ong kakti jong akan rak kan bani bi tra dai hadin pat ngi puli kawan ke jingkela ke jing perkhat ski jai but usdang ban keno pat ublei te usdang ban accuse ublei uang ala lelot te kedono kam sni uang pat jule uang ampat jusim ram na kibreu ampat jule sni wala permajan uang pat jule te kiro ti uang ruwat ikan theling khut jong apa jupet ja uang kum ta ta komot usdang ban wanra ya kata jing long hok ke jong u te hakmat ke jong blei te komot ke theology jo ke sedang ban kela kan hado bu blei suan ban ya keran bu duju bat hang ta kasak syai biang kata ke jing bet superkhat te ki baro ke bajia ke jing em jungi ki brio am usai tan umla ban kata ke mensim jungi un kata bet direct syai ke jing bet superkhat jadi mata uni am kombai juang ba utap ki thoughts Sibun ba ki jing perkhat utap hapu ajagi. But pinlap ba ikani gawai ba haka jing im jong uwei puai breu. Si sin hi belajar ke iki ke basniu, lain sin hi belajar ke iki ke bam sultanat lain ke bam mo ke bam ke bangi kham khmi lenti kum kata ke banja. Ningkong kan wan BM ke jingkeli ban keno yu blei ba. First thing kan wan bi kata ba. Ablei blei. Khandiat ki breu ke blas scam haka jinget ti kitem. Mo bakim keno rate yu blei. Bakani kamdin yu blei. Re habangi khmi gene pet pat bo lara khan khandai persen ni ki kristan yam sisin hi belajar ke basni yam kendo shoy blay bet
dang kini kesi kendo dan ba phone iwe ni kena samla ma ba dan jingja ai ha jing em ke jugi ba kala apai kapor be la syabe ro na ta kayeng be isa sitang miet di syabe te hakum kata kapor yang ba ngalak kali yu blei ka jia kam ni ka jim cha yang ka bhai nga bangan yap no yang ngalak ayat ha surok ro ba kali kan wan kan tan rai te hang ta ula dap kata ka jim per jugi be tai kena ngatip ba i ba iet bhai yu blei i syakri bhai yu blei nata ba moi ba smart ba ban wan jeseng i ba mani ba hati yu trai ada hakum kata kapor ba jia kam ta padam tawan ka jing thrice new bat ka jing kali ban keno bet yu blei direct tak kata tu busai tahan bukwa boleh kuta ka jing buat ka jing yam khnang ba ka ban sim jingi kan le persa yu blei dei kata te ka sisian bing la le persa yu blei ka bombat ngila dan sekali yang jong u kan tadi hang ta ba pin ibe kapor jong uji supres ma ba kini ki farsi baro kitab ya ka jing hikai jong ki lani ki jingmut ki jong ki hakipat ba wat kitu ki jiuru ba kapor ba upol le benyalap na kawai ke senong ulit te tin jong blei ko kita ki jiu kila jubu di pol ba ki kila julet cerita ka jaka ban pen kelumar ke jembut jong ki tadi yang tang iba kadi ke jing pensat bor jong setan dan selendat ban pen kelumar no ek gospel ban kata be ke jembut kisin ba kata ke jembut bat next step kan dei ke jing le persa yu blei te ma u long kum tahi ma u hala ka jong kedok nu la perkhat kita bat hadian cerita la kalau long le persa yu blei tu kuat yang giru bengin le kata itu bengin le persa yu blei te kata kan ba kadi ka jembut ke jong brio am kadi kata ka ba krau bor tam mo hang ni po perthai bai ka study bala pelut bon tam ru ka pisa ban puli am ka dei sapang ka jabing jong brio la ong ba kadi ka jengmut ka jong brio am kala dei sa ka wei pat ka university mo kum badan ketika mo ketika met benang ki bobon ba ma ki jing thau ki jong bli siti selor ki ong ba kum badan ki keluar hang te yam kum ta ki dan si bon ba ki badan ha jabing ki jong brio am kita ki bejong kita ki neurons ni ki nerve cells ki dan si bon ba ha po jabing jong brio baki ong ba man kasi ka kha bet man kasi ka kha bat hang ni ki doktor ru lama ki bapuli sepang ka jabing ru ki pelut por de ki snam ada kala bat ong ka pisar ka babon bhak man kari badan po perthai ki pelut te ban puli ki ni ka jabing bar ha ka ka jabing am ba babon sien ka kadi kani ka bala ban penlong ya ki baka ka kwa bat ka la ru ban pendu no ru ya ki ka ba ka kam kwa te mat kani ka jabing ka jong ubrio kala balong kadi ka supernatural power ta ong kom ta ta ba kala ban le buan ba ki jadi yang ta ba ki bajule magic trick kum to kile ke ling ba ka jabing ke jong ki main games kum to ta te kumba ki ba thak ba syukur ki brio kum to ki ba puli psychology kum to ma kepura tu kadi ke ha da ka jabing sudah ta borok tu kumbat ling ba ka jabing ke jong ubrio ru lala ban pensei no ya ke baburi hapo jong brio tu te te ka jabing jong brio am ka kadan bor hadu kata-kata te te kene ka jabing bingi ngidan nam kala long nomor baladan ha ka fallen state ngim da tip bhasu bat ngin sutu bhasu sapang jong blei te ta kana blei pol stress ba hang tu ma bila prosper menel apan pulie ba udah ong be bingi dan ni kata ka jimut ke jong ukres nomor ha bangi dan ni ka jimut jong ukres ka bombat ngitip lut ki baro kali kata ka scheme lani ka plan jong ubaman nasyadian ya ke ibu tumbu te sapang jongi bat ka jingbat jong kres am kam suwan hi kum to automatic kam wan de ki hapan pulik tin jong blai namar ka bible am ya ka dia latip ba ka de ka mind of Christ kami nak jengmut jumlah itu kami jingmut jong blai ta kan ya kami nak dok nur ka jong blai nak ka jingmut ka jong blai te ka bala dengi kwa bantip ya ka jingmut jong blai ya ke ibu blai umut dan ya ke ibu blai perkhat am kamu bat ngi hapan puli ne tin jong blai ta astu kawai ru kan emo la da usoitan umla ban shu directly ban kata ya ke jingmut am utap no de ki jingdi ru kata ya ke jingmut kenja drugs kin poi ki shakawai pat kata kaperthai mar ka dei kata ngas ngone to kadi pesara ula ban kata limba kata namar ba ka dan ketu ka maki hormon ki change no ta kambat ke jong ubrio bat ka pelong yu brio ban hallucinate mo ban yi no ya ki ka bam dei ban yi te tu ula ban le ban ula ban kata limba ki jingdi ki bas niu kamta bat bo pelong pat yu tau brio ban long merau pat jong u te pelong merau senan te bat hapoi hadok ka por tau put hi ba utau brio hi ukelalong no nong syun jong ublei te kata de ka jing ka im jong setan de tang kata he ban pelong ingi am ki nong syun jong blei vet tadi kata ktin ke jong blei ka ong mo kum spen rap ipi makata ka dei na Ephesus number saw kan ke dekot ke ba arhuai ong la da shisha filas ngul tu bat
bat balahi kai phi ha u kat kumba ka jisha kalong ha u jisu babin bu no shapang kata ka jinglong jong phi ka ba menshua yau to breu but men ken benang pot kat ba kum kita ki jingkwa ka jishkor bat ba an pen thamai phi okay ya ka men sim ka jingmut jong phi kamut ka men sim ka de ka jingmut pleng kam de ka men sim jo ka jingmut ta ka ta la da la pen thamai ni su so pleng ni de ki nong jo ni su so pleng ni la ban le ki ke boro do tau chai bor gi ta ka jim ju tau breu ka long free ka command wan jing e ji le ne ngi don ngi tep mar ngi ho u try de way ngi tep ni jing pang ga de ga ngi tep u shaitan de way tau nong La siya expose na te. Kaya kabut ka plan, ka scheme, jong setan bor la siya expose dot kumut ngila dan ka mind of Christ, ka jingbut jong Christ am. Larawan jing pang ru, lima jing senam jing Christ ngila ya jing percaya. Wala larawan ka no jing ya jing jam ler kam sudah ka jong bamana itu mana kan nga i ka ta mau dan tu khna da di khna mau pli tip show de ula kul mar jumut perkat i gumba ka ta skor kam tri kam khmat kam tri kam show bada pe jang ta i la i mashallah kan riang lot ba ke ber khayam re habang apet pa ngami i re upang mar tip di doktor ki ong ni la pang palat ni long tanga i memlelir ni bre i ai bor jing domine ini bre so khiabe senang ni na po na silong ki om la sumar sini bahabara goti imdo ras goti kita ong don ta jingpang henry kata ka jingpang em kadai ka ba ba ka jisha tambang ala da bi kata ka jingpang kadai tangka rongpong de kan amin kam dai ka ba shisha de ngatep ba ba ni briun khia tanga po arsgi yam don ICU entala po shawat mom tawla la hospital kata ka jingpang la da page na po na Google em kalong melar ban cure mentah-mentah de Henry Habayo ipat da ka mind of Christ I'm saying pa melelai Travel ni jingpang ni bon man sedai ni melelai ai bagare kata di long tiang rata da i ga turu to be makani kam long i na mar ngitip butau ben hapo jingi kam klan ben ta ba ga pertai la dang ido ai ga jingmut ga jung Chris mula expose lot ya kita ki jing syukor ki jing thok ki jing lamler ki jing muman ka ba usupen i kum ta bu usupen ting kho tempan na Ule ai bon sin di kumtai. Pensap tiang bete yagi. Mau ban pen iba ka lakot la dai. Tara ki brio ni kisni na mar kim tip ki jumble ki depression ki anxiety panic attack ano do panic oh tiang mita ani ngala yu gitu pang panic attack ani di masha Doktor bon patients de kitu, ki depression, ki anxiety, but ke ban attacks dah. Tahu benang kum kata ka jingpang sumar kum no de ki dawai ru am da ki ladi makna ru. bit nana Sakapam yo thia pat poi. Marhabdi dawai na mata ka dawai ru ta. Ano kum ta. Tika tu kam di ka dawai bala on pen kia ki sudan kam betang ke jembut cuki am ban ci pen thmai no te. Ban yo no ke jembut ke jong Chris. ban yo ki jingmut ke jong Chris Alat senan. tadi dak tin jblek ong bau tau brio baken jado am su thor ki baken jam sim baladang ikran baken jam sim ke de jingbi jo Redi tang uta ubadon yumur sim jong blay uta ubadon ke jingmut jong blay su thor ki baken jam sim barang tu ko ong no ba mun sim lai kai ki baro Jisu ru keren tu, masih mukun da wan ni kai lu ti ki baro. bi ya bangi pulero ke sti ban ngong yones kan long ba ar ko afre fre nyo om ni yang ni ke ru ngala tho happy shapang kita ki bi alam bak life ti shapang jong phi ka ta ka jingpen sle ya ka ba pila pediang na u ka ya isa api te phim dan kam shu ba uno ru unda hi kai ya phi henre ka ba kata ka jingpen sle ka jong u ka hi kai ya phi shapang ki baro bal ka longa bishisha bat kam longa balam ler te kumta kumba lai kai ya phi finya sa u bat sisen mi layo yo men sim jong Chris kemun don coba laan pen kalaing itip kano bishisha kano bakai kano thok no balam ler badeng tam don chuban hikai de tip badeng nakalai ila long confirm bat dan yo ke jingmut ke jong Chris ke tegade katam la vi ba snap ni ka pon kwa banong fi ka badon kam aga jim ke jong phi kadai yak ba fin yo ya ke jingmut ke jong Chris ban yo ke jingmut Chris hapule ke jingmut ke jong u ya ke jingmut ke tien tadai ta ka tien ke jong blake ong mana ka sam shi spa khat kan dai ke khot chi spa san ke tien ke jong blake along ke sharak agi kijat ke jing shai hakalanti
Ring ta la da fidon ye ka tin ke jong blai pio ye ke jing shai pio ka de ke sharak ke de ke ding haki kijat jong fi ring ta gitip ai bangin le chano bangin in perkhat kuno ngin le no ring gitip namar bangin don ke tin ke jong blai bo jisu du jing shai wan chi di ka thai de shulong ta ka badum diang setia ke ju lawan chi lagi jong kim pediang ta de ke ta ma bun sin wan chagi ta mangin pediang ke kot ini ka bible ini Justang sulit teman kom tentang mau pai lok sulit kalai terkadang taman siap biang yang taman sulit tunum deh sulit kalai ni taman sepenuhun mau si belak jumlin malang kalong kum ka rutin ban lek sulit kalai Henry om ya kaba ngin champagne si saya ka ketian dari kata mo nga sepenuhun mau ibai pastor yang mana Pleng lada ka jingmut ka nget bet bo de sen bo Briu yap bet. Da ubriu kuma itu pastor Fairpat. Da ubriu umut shisha ba ula sya asiat yap shisha. Jadi kata la da ngidon ya ke jingmut ke jong Kris ban nget te hau. Jadi ke jinget ibu pen ini. La don hang ni ngala nget. Oi banget yo. Onam jot shu. Ndai tan ke jing penjot ya ke mensiem. Ndai ke jing penjot ya ke dok ro. Mursoitan yo penjot ya ke mensiem yo penjot ya ke dok. Mau ngi pi mene utrai shwa ke jimut perkat mau beri utrai ni jimut perkat kumar kapang so kamet deh ka kha jingpang pang ni jingpang ka poi shwa ke jingyap tege de kata mo ya ban long ki badan ye ke jimut ke jong Kris pidan ni jimut jong Kris masmo ba Kris dan ke jimut mo ya nonton apa Filipi ar san rumah utrai kwa angi ngin dan ke jimut ke jong Doyo ya kani ka jingmut api. Kabala long ru hau Kris Jisu. Ba haba ulong ha gadur ublay. Umshim la nyaw ya kaban bat ban long maringkat bar ublay. Henry ula pun sudai la de udah shim ya kata gadur mrau. Haba ula jialong ha ka jesrim kibriu. Te haba ula shem ya ka rukom kum ubriu. Ula leret ya la de. Haba ula jialong uba kongo wat adu ka jingyap. Hot ka jingyap ka ding penakit. Kini ka keren am lada ubriu umlaan pentali shwa la de dah. Unam la anyo ke jing madu Kris. Kemo Kris open red, kemo Kris open teli la dia. Then only ubri ula menyo ke jing madu Kris. La ubri udang syate syako ma ke jing skor ke jong baman. La ubri udang syate ban ong ba ubri mi no shri. Ni la ubri ong ba oh ka pertai ke sedang na ka Big Bang. La udang don ye ke bokum kata ka jing madu jong Kris ke nomorong. Fula da mo la da ubri udang don te ke jing ya kata ka jing start brio ke joku ni udang nget ki philosophies jong ki brio ke science jong brio ni kita ki hypothesis jong ki brio atau ka jingmut jong Kris kelaman ro Mla pro so nomor ba kila penerban lupa lalong kum tolu o baka dum te. Mo bat ki kila maki ki ya bet da kata ki philosophy ke ya da logic. kum ki Greek mo Hai. Ki ya da logic ke bumbut ki tip te ke bumbut da lasim ke step 1 kan 1 step 2 te. Kini mla ban pediang ban ong ban long kum Philip ma bun ja na wi ke jaka soi ke jaka. Kata kam pediang ha philosophy te. Tidak tadi ki science part te ki wat bet jaka evidence bet. Tekmot ki ong beladang kami imbot kanu ka jingpin sisa lan ka evidence kumot ya kata nganom la ban pediang te baka de sisa temot ki keladap kut jingmot lupa ngi kum ki banget ngila kut jingmot ngila rai kut bet ba nginget hau Jesus Christ kini ki brio pat mo ki baga ong pi menta kum kita kiri ustad kiri sampang kita apa kila kut jingmot bet bakat dampat yo i dalam jong hikmat lada kat pat la ban pin sisa kala da ka logic lan ka jing perkhat jong ki ka kam yahap kat kum kata ka idea bagi ki perkhat umpat kila ong lupa bingin pediang te. Dari bebuan ba aki ipat melaban proof word. Ki scientist si dalam dia ro kitip ya kata melaban proof. ka gravity Buat ki creation ro ya kan ka jing thau ma bagi ong ka big bang. Hadu mentaro kadang long it's a mystery ba bagi ro ki ong patla ban proof ki ong ba ki patla atin lot ya kata ka knowledge. Hadu kata-kata ban proof ban pen sisa pat ya kata baka big bang ka de ka basisa. Mah hadu menta bat nang ta de wat mentalin adu bami kan ke James Webb teleskop le ke teleskop bertemai kan ni ka discover bon sibun ba kini ki galaxies mo sibun ba galaxies so ba kadi ki ong hab men rewrite biang ya ka science mo kita ada ki ong ki scientist ki badan benta
Namar ba ki teleskop ki balap menta ya kita ki wei pat ki galaksis ki ong ba kim dei ban exist te kita. Mo handrei pat ki exist ki dan ko do hendriu teli kita ki galaksis ba ki ong ba kita ki dan de. Berkata ki ong ba ki hab ban tho biang sa sisien ya ka science. Te ki ong ban tho biang pat kalasem jenjar namar balai hab ban wenglut babun kita ki jing hikai belah hikai di post na menta de. Te ki ong kat badang yat menta te ki jing puli ki dang kin puli bi hi hari kat dang he ki klasis kin sepuli no kita pat ke. Ki dang persang ban le kata ta menta. Cuma sebarit laga jong ji kai bayak laga jong ji. Maki ki kala. Ki kim de kani par kam cepat kala. Sisin ka siru ka tien jong play kampat je kala. Maki ka theories jong ki ka kala bet. Nakapor sa kapor. Mereka Bible kau ke bening jong ki bening. Ki galaxies. Ma? Jadi kita ba ka theory gan jong ki ki restart reshampang. Mar ka jembut cepat jong ki wat la ki tip te. Kitip. Handi kin pen be ke jembut cepat jong ki namar balai kim yo i hapo ka kamera la ni ha gadur bala capture ba bu ni di ublay. Ki ong bala de ublay udan am di bon ong ka nga de ublay. De bani asngo be ka sur. De bani i be ka dur ka jugo. Ki scientist Then, wat lada. Ki spene jubor be hi don tu scientist. Ha. Ndo yo i dur jong. Moses kunu ya na dur ya besar ong na it's a myth na. Kata bi kita bade basisha but Tip ada ki pen be te ba. kimla mag science kamla an proof nu dur ya in kat arliang. Tiga kata. What Charles Darwin ru ba ai ka theory of evolution. Sure ba in yap am mauru wang ngatip ke ibang ong ba kadai ba bakla te. Wang ngatip ba kam de. Kadang haki jing tho ki jong mauru dah kam me kata wang ke iba wang te kalong ka bam de te. Henry pat ka science community ke badan hatu ko por pat ki ong ban bangin jit ba ang ba ublay dan ke ilong ibet ginang la ban pediang kini ke jing ke jong Charles Darwin bat ngin persyang ban penlong true ba ka. Wat hadu mentaro evolution kadang de hi ka hypothesis bat. Pat la ban proof pat dan rekan ko wei ro ka experiment. Kiam bikin ka missing link em. Dan bi ke missing link. Mla araman pen sisa hadu mentapat dan ro ko wei ka single proof te. Te still ha school pat ki hikai kita bat hajabing jeki kala da bu lupa ya kata. Bekla da pong lupa bang nginum pediang. Ya kata te nginum pediang ba ublay udan. Tadi nomor kata sebab Kiri gino shun jong play tema. ki kila dan lupa kata kejimbat kembang opinion mana kila dan lupa kata kejimbat saya. Lada mla penteli shwe kata. Tingi nom la ben yo e ke jong Chris. Lem da la akloy ben penrit ben long marau. Ben long ki bela sa nar pnas non. Ya kata ke berim. Te bombor mla ben da. Mai fisu no da pastor molong. Sutunat ngasngap iki jikan jong pi sia pastor adu mene. Mo pastor rak. Kalong Kang siya kasgo ka chicken kiu shy. kawan ngayo di pensai babon. Oh, Wah, lai kena kan pun pang siya sayan isu. si ai mongi te kam duna ka sayan te. Sutunat ngatrai pi ki ba ngap ru fio ya ka jingbut ke ba ka jingbut ke ba thumai ha ka ni ka si ba bangi dei bani yo ya ka jingbut ke jong Chris. Lamda kumta yo ngi sa be chak te ki jingbut ki berim. Ngi kram yo pat ya ka jingbut ke ke bu trai la le. Kadai na mar kata kumba hak ba kenjaman sim. Lamda ngi su thu ya ka jingbut jong Chris kim su thu bangi la long bala light na ka pop. Yo ngi sa ben onga de nong pop. Wat ada ngi kamila de bangi de Kristan han ka jingbut jong ngi par ngi dang de be nong pop. Bar kumno ngi yo ta ka jingbut jong Chris ka banang kong de ba pediang yo Chris bat baar bat tip ya ka tin jong Chris. Cingkela bomot. Cingkela jong. Barang im kala ba mot ngin yo. Kala ba mot no ngi kala no te jingbut berem banga de nong pop. Nga kala no banong nganang ni ka pop ngatip ngan poi so du jok. Hanai don pat uwe ubala sius pa yanga bo tau de jisu. Ngan kala ya ka jingbut ka jonga banga pediang no yo jisu. Basisin banga pediang no ya jisu. Nga kwa ban tip ya ka ba ka tin so ko. Namar habang ala tip ya ka tin jong. Haba unong sukor uwan habang ala tip ya ka jing sisa nganong pediang. Sisa ka pelai lu. Sisa ka palai loy. Long tik mentangi la tip ya ka ni ka pisah ka basisa. Lada One Children's Bank of India tangi nung pediang ke. Nani Manorama Bank. Dena masanwan ka tu tangi nung kene kam dei. Hari khulung de plipat yo ka tu. Ai te ulong kani de ka pisa. De kata babon ki syukur khulung ubat ya ka kot sispa wai arteli kot spau ong pengi de ngata dan arteli medon ni bai. Mensualing ikut script store ke jing koridor ke ikut script la pelat. Mensualing ile mau ile ikut script marbul bodoh koridor pelat marbul. Dalam kambun marbul suruh spa la pelat. Ma ting ikut script bela asyat. Berat beri sunu Ahmad dan ke jingking koridor jing itu. Akan mau site udah jeri dah. Kamar spa. Ma kocot.
Kata gede-gede kata ada ngimpat sutu. Wadi kamar jot ngi koridor kan. Hari la sutu ngi kamar jot. Tadi kata ada ngiyo ke jingmut jong Chris. Ngitip bakai ike jong ne ke partai bakan sajot no. Dia kata film ik ya ke partai. Ngi sutip bak ngiwan sa ke partai di banyak lang ba ke partai. Ngilong ke jing syai, ngilong ke melu, ngilong ke jing ubi ya ke partai mo. Pi ko miyo Paul. Haka Korin ke benengkong mo. Ai sunat bahan puli ke kitab Korin. Haka Korin ke benengkong upol open bait ya ke balang. Hari kata ke jing pen bait ya ke balang so kala biang ya. Hari kidan par ki bami ki ong Paul ke jing kai jong Paul barok ke jing kelas sudah. Bat ke bami sendan orang mana bala pelong yu Paul belong apostol. Haduk kata kiwan. Badai ni mar kata Paul hakalenong ke baar Korin em ubatai ong kenma bangide ki jing ubi jong Krista. But hakalenong ke basipau le ka ong hang tu Paul biasa entai lade. Namar balai kini ki beri ki perkhat bu Paul bam pisaru. Haduk kata. Namar balai la tap hak jabing jong ki ya Paul ulong bosniu. Kani ke di ke bentaro. Bateng teng ngi ong bangidon ke jingmot ukris ngi alai chaka jeseng ngi mok ngi la sheri shaki jing shakri hande lano usaitan uparsian bat urumya ke jingmot jongi banong te pastor impat long ka the ke jing shakri ngam pat long ka bible kampat biang lot kadang don so kani ka wei ka jing tho kumta ter ta bat usaitan uyok bun besut teng teng ke jing pen bai kawan rakman shaka jing ile persya nama kini kita po dia kata haka arkurin da pule pinsung tho bau pol wang atau dita mangamo ngamlong bele kata udah keren ni kibun bentan namar balik balang kala yang percaya kini ke kurin ke bau open back dengkong kipriang hari don bawan ban hikai kipriang no ya ki wei pat jingkai ada ngim don ni ke jingmut jong ukris ni mbama palat namar wat ki shakri ki jong saitan ki peni serem ya ledi dah Syai. ki shakri ho kata di mama dia kata haka arkorin nong bakadwei ubatai ya kata wang ngata la pengen ketien berwei brew handai yo pimla ban sung tu te ubatai hang tu yo yo piwan nong syukur pimla ban sung tu nembar ulaya dia nama kata uhab banda ngala ban ong fi uhab banda batai ya ke jing trei jong ngala trei kat no bar kita ki bawan bat pi ki trei kat no wang ngala sak sitom kat no kalau nong ke bakadwei fitit balai kadai kata nembar hakal nong ke bakadai bubun sen ni kum ki bangai mo ni penon kambe kala nong ka bakhandai ar ko khandai bangin ai so blade ka mon lai loi hang tu bu polo kran em ong pi ai ka mon lai loi balai pat fi wo dong yenga banga pi ga kampan nam tai ladi pi kane ga de nga kampan nam tai ladi berkini udah mar la ong ba upol usuplen no ai lot ki baro wang hatu ta nong ri jeng ri umdi ta kadut pi udah kran de kata wang ngane kham sim yeru wang de nama kata wang nga trei balai mar ki persya kane ga de ki ka bama bha tang tengro haka jing shakri haki yeng kisam ki yo no ya kata kan teng komenta ulok hayeng utrai baru wang ngala lut mangah kan ke ye hoi ulwara ka pisah hari bepenlong ka long yeng padam de ka lok pata ka sat ka klieng ka pun khoi heyu ka pisah phi kamla bakan sat ji dal de maka ka save kat no ada maka kam don ki khon kim don kata ka pisah phi kamla ban le lut baro pi habu nong trai pi lut kat no ta hari ngim ju kain koridor kita ki batrai pat ke namar bale bakam dan ni ka jingmi fi abangi oi ka jingmut jong krisam aku apa no fi gin buram ki shakri ki jong bale ngin buram wat kitu ginong sarok ki yang mane namar bale ngiyo i baki dan bentalang ha ka jing shakri kata ka diki ki jingmut ba ka jingmut abangi yo ngin dan ki jing thrais new nganong fi abangi yo jingmut krisam ni pet ya baro daka taka ngala banong fi Khmat ka basngur mo. ka khmat ka basngur ba ka jingmut jong kris namar menta ka khmat kalong snia ba namar beli padon jingmut kris sistem bidon jingmut kris la khlia jingmut fi pek ki bas snia sudah hari fi khoi ki jingmut pada ka snia fi ni ba bha de namar kata mo ngi su tho mon shwa aba ni per mon shwa ki snam ki arajar pra khandai si po ipo ili alap si po yo molong namar ngi yo i ka kong ka yo molong ngi i ka kong ka platform hai bangila banyalap yo kris ban sandori ke jingem di brio ngi i kata ta kasma ba hare daga bor jong trai ngim sutho ita jing sma namar bale utrai upen i ngi gini brio kidi ki mensiem umdei ki nong buat umdei kun kata de ke jingmut jong kris upen paino ya to ke jingmut nak bakan jado Ngimi igum ki dong pop igum ki lang brot la ja. kilang berat ki belajar no ngili banwa ni kita kata ta kade halada pimdan par ke jingmut kris sam pidi bet ki along kum to gedap satu
Kumta ta ginim dan ya kataka ya kebensun tho yo kres kan. Fi di ladam lem dai kumta ka perthai ka le pop ka por na blai wang are puncon la bang lakut. Lakut ka por Moses le udah kershai wang. Aim penya blur kan sebri na me wang. Hari Moses ulah yo ka jimut jong blai wang atep wang baki breu kin ong kum. Fi ka dei kata ta bo uya sat nyam ta ini kon Israel ki bopop. Apa piyo ya ka jingmut ukresem pinang ban iya ki nong pop. Balai pinyo i yaki om gum ki nong pop. Pinyo i yaki ki langrot ki bom tip hei badon utau plang jengam. Bar pinya lam yaki sa kata ki jaka plang ki jengam kan. Kata ka ki jingmut ukres ka ka bor. Tentang haba hakayeng kadon ke jingnya bam so jingmut pinam ong makini yang apa balik ki kra pi ong bai ani kadon ke jing ka dum kini. Ngan duai nam ta jing kini. Mongam dei bangan pen pai ketien fi kat ni ka onra. Ngasih tu tangan ni gawe bagi yo jingmut ukresem kapan kala ya ka jing im jongi but kasay yo so jong sim ka jing im jongi. Nemno na pastor ang fiyo. Kabenta ka jong aba jongi iwe piwe. Kare bangin dan ya kata ka jimut ka jong Chris but stanat AKB pastor kren. Kam tamle kata ka Jesus sanai nam ta ki buri. Ma hawa Jesus Chris ru upet ya kita ki patlang. Wi kum kita ki long brot ki wam dan utaw nong syarai. But abo yaki udan ya kata ka Jesus sanai. But kata ro kadai haman po we ubri jong blai. Aba uladan ya Chris ka bumot udan ya ka jimut ka jong Chris ba undan ya kata ka Jesus sanai nakamenta kita ki patlang ki bam dan unong syarai. Tarau Jesus Chris aba urong ha ka yeng ka jong sakyas. Wang baka jing penem kelawan ha ka ye. Mal ukun jong bri kelawan ban khot ban penem yak tek belajar. Kata kadai kata ka jimut ka jong Chris ha ka jim ka jongi iwe piwe. But ngidan kambet ya ka ni ka jimut ka jong Chris ha ka jim ka jong aba jongi iwe piwe mangin pentamai. Masang kumbo pol wang ru akarom khat ar khot ka ar wang wanum penisri meldi bat ka ni ka pertai. Ai banga bengi iwe piwe ngi no me penisri mak ni ka pertai. Henry baga jimut ka jongi onang penkala. Bangin yo ya kata ka jimut ka jong Chris. Ba habangi yo ya kata ka jimut ka jong Chris ka khin ka jong break oman pertamai ya kata ka jimut jong pi kena finyo tep kumno kalong kamon ka jong blai ka babha ka bersubha bat ka bejana. Habagi ni ka jimut ka jong Chris ni tep ka mon ka jong blai. Ba kata ka mon ka jong blai kalong ka babha ka bersubha bat ka bejana. Ha ka jim ka jongi iwe piwe. Ade kata. Alang ila yo e jingmut jong Chris gitip ya kamon ge jong bulai mo. Taladau ngim tip te ngim dan ngim tip hiru nya ka bomon sakama ka bomon. Keren ka bomon komen ka bomon. Tayo kata ikinong komen teng le kamhok man yu bulai bro. Tayo kata na keren tan ta jaki. Maki ba dan kum kata ka jingmut ni ong na ipet hiru ini program. Mo kata Makidan rugi bapek iba shikwa taman onse ngalaman ong baki shikwa bataman penhun ni ladi de ban yo ban snam memes ne yo ban pen le rai ne ban put bonam rugi syak rugi jong blai bobon gam kita balai nama kidan gaji kimdan gaji mut jong blai kata in baki dan ya gaji mut ke jong baman ha gaji ke jong gi takadau ki kwa ban pen but nam ne ban penjab buram ru ya ki syak rugi jong blai Kadai namar baki i fi ki pek. Hanga ka si yo. Dam i jam sobang ra ban pek. Ba i hi han rem ko apen i jing i ke. Long kum tu lok de. U i hi ka lok pa du anga syong e pa namar bang i ki kon. Ko ada pendam. Tagidan ki bre balong kum ta. Ni ya ki ro. Adam dei kum ta muso tenat hi ro. Mo teng-teng along fi. Long mo jing shat man nas kan tembang hi ra. Tai ka long kum ta hi. Ki long ka jing penbang ba. Ai ko blame nam ta jong pi. Baru blame kur khu. Hari angin yo ka jing mat ukres. Hakini ki sungi. Kuma mentamang la yo jing mat ukres am ngitep ka jing temu blai. But aga shti ka ba ar petros long ka balai ka ong ba. Blai umman ka wai ro ka sem kan cha. Kata ka dei. Ti ngi terang e bu trai unwan no ka jing rong no kan wan na. Da kran nga simet bu pol ru om mo. Habang kanang syong ha ka do ngai syong i klat te. Ikwa e bu jisu wan no. Do wan no mentale gi ka bene. Hari ngam tip nak ki papet kan ngot la long bar ready ta. Piu jisu unwan am. Unput dia katuroi. Katuroi ka kran ni ko ba un kran da. Pi katuroi ka banengkong la khot yo yo anes alisha ni. Kada kran ni kata ha kalenong ka basau kitab cepon pau. Ka banengkong terter. Katuroi ka banengkong. Hari ngastunat man puli pat kawai tasnil nong ka basau da khot ka bakhat lai. Hang to pat ka kran
ka turoi ka bakado. Turoi nungkong khot yo yones, turoi khado khot yengi. Tengi lalong ready ka turoi khado. Yang senar ba kong turoi khado. Pida pulil nong ka basau kita cipan pau. Kong turoi nungkong. Yang i ka turoi khado. Bat ngatip kelajan ne. Reuniam pastor gin poi. Kalau ngomne Di reuniam komen ini. aingo yu blai. Komen apa teh justru. Hmm. Kapor budang dan di persai. Hmm. Yang sunan yu di bersebel di kusuit. Mo. Hare we ni ki reuniam upol te ukala. Uri sol ukala no so. Pol. Aingo yu blai. Nangai what yau uniko domas wan kendo da me udah we ni ki reuniam. Joseph nong rema tayaro. Ah. Hare kini apa? Fida ongkum nom Sunan beri. seran beri ki kala jom jisu. Tengah ngimla ban bisa. Hanrei tangan yang kowe. Uno baperiang yu jisu kumunong penem. But baperiang yu jisu kumunong penem apply yu jisu. But uyoru ya ke jingmut ke jong ukris ya uta ka beneng gendai. Te ai Reuniam? ya kata. Reuniam dengan kelalong riu belai mak. Ah, uri ulai. Nama bapeli kire hi ben i jangan niam hakawe kaliang. Hari kim tip ikajik sia kabai bolong lo mo. Kadang yo eka jingmut jang kaniam ni. Ah, nang yo jingmut ke niam. La Belai tapi ke eka niam. jingmut. Lebe ke niam, lebe kum ta ki sngo ki lebe je kata ki. Nak download joki ki khoi, ki le ya kata. Mo kita yo to jingmut. Usual ke tarsos ke. Kita le. Onda bala yo apa di kris ta ki pai no kris. Ta ngi kwa apa pin pai so kris. Hal pi pai so kris, pi pai se ka tien. Yang ngai ken don ke jita. Ba chi stien la thau thmai ke jingmut jong pi am. Ka wei do am pi like na ka panic attack mena na ya keren. Pi like na ka jingkus lai. Namar balik, fila yo jibut ukris ka ong bah ka thi ke beneng kong Petros, kelenong ke basan ke dekat ke Henry ke Hinyo ke ong bah ngi berat lo dikiji kuslai jungi shau. Dei ma u te basumar su keringi. Kila yo to kecing marang, dawan tengi aku berat dah. Mdei basu ong bayu berat. La berat dah. Apa si sin la berat. Kamu kalau mni kan. Fishimi ke mobile kawang ne hapo dam site apa deng. Kegen liwat. Telah hidup baik ngasi ong berat ye kecing kuslai ro kunta berat namar belai fila yo ke kecing mut ukris Setelah kamu ke jingmut ke jong Krista ke jingmut ke jong belai. Finda pet neng kong i kumbau jisu dom mate ki reuniam. Wong pi kon ki ksi sen de wong kumbau ong yones jisu wong lang kumjo. Dai ka wading pana ong tis dai ki to ma ki. Makim te bi ka gila. Teng awan ke jing bitar. Tambah berkat adin maaf no iki. Tega tam. namar utra ile udah tip mana benar selendang kini kimla masuk tu ki shulong tang kita ki tunghong jong ubaman Sultan ni. shulong tang tunghong tu utra wang ma bikin nama ki kim tu ki di tang tunghong tega dei kata bangi yo ngasna banam yo jemu tu kuresam Tega kita nginam di benong kita ngung jong sultan ni. de yo jemu tu kuresam pastor lofi ngashu it bet je baro ngishu aingo ba yo bulai namar bulai jongi long baba ni kelano ta wat kinong syur de kido ngaka mau pastor ferry ong sen don itai ba ju aye ngai tungko ta ba rap long ma ko don ki jingjia ba phet no om ta ye so la bitar ba nama kala shu e be kom ta ngaka mau kata kasgi pastor ferry don lang bawan katawan kenap nggak akan mau oh haga bekerja do la dom ta haba one part ngap doi de mau pastor ferry don lang hab doi pastor ferry oi ga ni ngi te shupidi ta na bar ada dawan tangi haban dan mek tu kecimut ke sutrai bangi cukur ku be tebentar video ino ngaka mau siapa peternak hang ni mo ngaka mau kayak ka skuti jong i pastor Richard nang ta jong piro jong ki babon hang ni kisah penjulor tangi kena kilet ku ta pelpat yet i semua berlap no em ita last day Tarik kasit bani SD no itu kena handai por balalapat on lek kum no ka kili siya mau namaro sistem kecing mudu kris kawan pi penyiap tronyo ya kecing bitar ke bakan jadok kita long hakado te kadon ke jingdom hakado te kadon ke jingtar dang don hakado te ya kedok pat kelah te ya kemensim lah perkelah te kedok kelah dang don di re delayat pat kumba batai besto sutu bakadon ke ji batai bitar si pang re kamle pop perke tiga malam tu bitar akan mau sini Lepo. dalam akan mau sa kemana lah kena sama lagi orang tadi nggak suka kumbayan mas di kerai ta hari hari tayang mah nama belai
Cuma Ukris kayak Kalau Ben maaf. dia dah mutar skuti mau ke kali Kayat Ah. jomba iban. Kata kali kecing ke yam. Kabas tu nak apa play ke Bible. Kayak ini bandia ma. Jadi guys, terama kembali warai pastor mentante uji sule ka gospel Matius apply udah dikit ikut si Parsi teh. Terus ambil asap. Udah korde. Udah orang tiki bagi long kita kejing tiap kita pelik rejo po dan setangka. Bapot sudah. Relo dik penas tu bawa pastor teh kini kita ben kini kita ong hiar orang tu orang pan. Maaf Di biki. ka. Play ke Bible mesti nak kan ikut tak kan. Kadon ka jing shisha ro ukuran, makadon ro ka jing ai ka bo warna. Fi da perkat mentah justru da yalap mentah justru mentu sing nang lihat tu program. Kan man sengap. Kan man sengap biji. Ki ong tak sang kini ki pastor ba khor ke kan kumta. Ni le dang du na justru le kam klain. Ban mangi. Kam khor. Kata yang long kema badan bajing jahang ni ru ba baya bertrai baya bu parking kali trai ni. Malah dan tigi bro lai halang ni. Mar boleh babun sen dengan lelang tu kami dia kata ka jimbitar ne kami dia kata ka jing yeh nya. Rai apa lepat iposo bante shule cukup ben. Long apa mi nang ni ikuman mi ka jimbitar teh. Ne lapo itu ka jaka pa cukup ben. Pat tu ka jing dombaro ka jaka. Nomor baru tu ya kata bitar dan lapo pa tu ka pat. Kedan kata ka jimut ke jauh terai. Nah, kum ki jing syang im dei benong jing. Kementas tangkat nungi ladon ke healing festival. Mau ngi up ni. Yo lah nok tu. Mau ada yo nok tu fini. Bundu nong tu kalau Dalam gile. Syong jiseng. Song jisek. Syong jiseng. Ngap. Ni pelong ai kata. Umlong melong pertai da lap te kemon bani. Semak baik ngim dan. Hoi. Kumbak up te kumban ya semak. Kada dala kenduk te. Man ai pulit rusus nei. Tah. Song. Ngap ketien. Berdua ai zaman song ada babja kelima anda kata pi kata dia kecing mun Ukris ngitip kisah les ni wam ram le to try to come ha nama ngitip pat kene gawe ke kamdan keno no basniu ke bala kata ini ubaman uperkhat basniu ki breu ki wan ra ke jing sniu wam ublei pun kelai ke basniu wam sya ke jing kemen sya ke jing sya wan ra sya ke jing khunga kemau ka skuti jang pastor Richard da to por sya tarsit sya tari yo sedang nak kali. Kau boleh. Temu berseni. Baman temu berseni. Yo boleh ro, betul le. Yo kemai. Jimar Ukris ada ini atip try atip. Tip kumpa. Atip kamam kampat ini mangin le ya koroi. Tahu. Haba benlong teman besar. Dei beninya. Lah ada ikai le. Ngasih orang apa prateli quality. Kini bandon kita man besar. Kemudian syakri ubelai. Padang ngimdan dek player Timothy itu kepatai dek quality itu. Ngidan dek ngimdan dek kata. Padang ngimdan em. Kata ngimpan dek. Palong gitu. Dia tak ngimlang bukan pertai. Gila bangin dom ngin bitar Andre. Kejimut Ukris ke ong. Ma. Cingmut Ukris ong le you mesu benua. Tentang ia tengkuk kali vi. Kiwe tengkuk kali apa sih ngi dah tengkuk kali sipir ki. Tah biar ya. Sulong no umta la da ki long kumta. Da ki kala ka mot ka bhai ki. Da ki tam kta e. Kum long da ka elo ding pna tu we the Ukraine ben justu tu jot e la de. Ne we ho Ukraine ben ya din na us kala. Tu em ai. Da ka re ka ta Kristo snap e. Tela da Ukraine ben snap tu jot e tu no Ukraine. Dan tahu ni patu Ukraine ben kong i khtin tu blain kong i Ukraine ben bro armut. Din u change ka mai ju em. Dan bisa dikunjung. Kita just renew ya kan. Nangai ala ngi thau thmai ke jimut jungi kan. Uni ubri tu change ka main ju. Amen. Dia kata ala ngi thau thmai ke jimut jungi. Hakalong yin kalong semro. Katai. Haka kam ke jamro ka biang. Haka imlang salang ro. Biang. Kalong biang baik. Ham ta maka jing syakri la ita. Ngi atip yu terangi te baik. Kanu ka atiar ka bilik persya ngi kanum la. Kanu mentoy. Kanu mentoy dah, kanu melaban roi kata. Itu benda manggil ayo ke jimut Ukris. Abang iyo jimut kata Paul stan, wong ayo jimut Ukris wong kum nepan. Tradisional jong hari na beneng. Udah batai sedan. Nama ngadon ke jimut jong ke beneng. Wong ngambrai syuk ke bakan jadok, ngambrai ke bak haneng. Kolesa Ukraina kata. Nama ayo tu ke jimut. Tentang iyo ngi kabrai ke dia bosniu, kabrai ya ke dok ke dia bosniu, ke bakan japar thai ke dia bosniu.
berai ke bahan yang kini ke jing kerku. Kalau saya lama lah. Kalau saya Kau bening kau berbelai mau. ai ngin long kum ta bang angai kini ke sini kini ke jing hikai na kini ke jaka mo kalong ke jing kerku ngila batai phang ka bakken jadok ke bor jo ke jing mut mo hai be pastor be sardon kila ikren ki bawon ra na po ka science mo bat ngila ikren do habaken zaman semat ya don na pi hang ni ke por yet ilade pila don ne em ke jing mut ukres la dapat don ong hakani ke sini kelano pai no ke jing mut jong pi ong trai pen kelano ya ke jing mut jong mangani yo ke jing mut ukres ngile ya ke bantuai ngai ti pusa penting ngalam ni jing duai Nila keren do mene. Ya kan ni ke jing keren. Ya kan bangin yo ya ke jing mut ukres. Bagangit kini ke jing keren kan long la nai. Kawan chusa tanggal air na tanggal sun. Dari pinda yo shisha ya ke jing mut ke jong ukres. Ina duai ba ke jing mut ukres kan wan shisha ke jing mut ke jong pi. Pin lot no itu brio betemen. Pin berat no itu sendan. Pin yo ini brio betemai. Ubalong ke jing mut ke jong ukres. Kan pin yo tip ya kan man ke jong blai. Kabakui iba janai. Ada yang tanya yang dua yang kena kepor Malaysia. Mungkin kui fi kiki beri mungkin lek no, kiki mencuak mungkin kot no, kiki baju perkat, kiki baju penting fi, kiki kita baju lam ler fi, kita baru kinja kindam, penteli ledi kena ski. Wan mesti berkoi egi jim jangan. Maka kau benyo egi jim jom Chris. Ini dua. Try ni kepor ngangu eme gopai ni kepor ke berkodor. Yang benyo ben keren ni ketin ke jome try. Ngai kalau jikr kui ngi ke keren berkumju. Yaki bersengap deh. Ngadawai ngak ku try ni ba ikong di besngap try ke tin ke jome hoy hapring juki ke don ke jingkul mar jingbot don playing ke try ke jing yale kata ke thma ke bo ne ke jingbot ke jongki and ke ne ke sngi ko try ba ki pentali ke jingbot ke jongki kawan ke jingbot ke jome ba ke jingbot ke jome ka long ke jingbot jong ke jingsuk jong ke jingkman ke jing tingen try ba ki yo ye ke jingbot ke jome ki yo ye ke jingjob ba ke jing ke jongki ngadawai ngak ku ni ke kon jome ke jingbot ka long be try ba ki ya ki tip ko kon rat bagi dai shisha ki nong job ki jong me bagi nya na ga jinget chi jinget ana ga bor chi ga bor ke duai nga ker khu fi ga long yin ga long sem kan ba kan thamai ke chimut jong pi ga ba po jong pi sha men shwa pi sha pen rembe o soitan men shwa pi sha kon dembe men shwa pi long je ki breu ki shya pi nga ju si ju ko slai ga ba him tip en le kom no ne men jam no ji pi ren ro men ga ski yo e jingmut ke jong kris yo e jing lai lot yo e itho e ji shisha ke ji sha ga plai lot fi try ker khu fi ni ga ski ki badang wan ya vila man shakri ke new try na ka jingmut ke jong ka polam na ka ktin ke jong hagar tay Jesus ni duai amen amen try ker khoi pi ni ke no bi pi shibet ka por ka we jemen step apo maulai nong kwar bat shibet jan met ru ha ka por san baji hangni apo pornet try ker khoi pi in se sham pi shibet ko shibot